pikemen manuan hagi yang jong try. Amen. Hallelujah. Tene ko por hashwai ka bangin sedang in gajing shakri jong ngi ni ka janmet ngai ku blay pi baro ki bala wan lang hagi ni gajing shakri ai ku blay pi ka kerteng ka batiang tam Jesus Christ unong pen im jong abat jong pi. Amen. Teng ai ku blay ru ya kitu ki basong sajrong ai ku blay ru ya le se dan preng jong pi dang wan thamai ai ku blay pi ngi preng som bhai pi shikajing dan kat jong try. Tene ko por hashwai ka bangin pen ngantang ni ko por ngin puli na kaktian jong blay ka bangin lakban syam na Matias lenong kebasan kot kebakat lai ke ongkum ni. Pi pilong kemlu ke pertei. Tiada dak tak kemlu ke kelablan. Dai on pen bahapat ya ka. Nadu kata om dan kamshu ya ka. Henry tang ban bread ya ka. Syabar bat ban yu ya ka hapok kikjan. Pi pilong ke jing syai ke pertei om lak ban buri ya ka shnong ke blebu halor ulum. Lam ne kim jutang ya ka syarak ban bu ya ka hapok ke syang. Henry hagading penyang syarang. Te ke pen syai ya barok kat ki baha ka yeng. To pen syai kum tai ke jing syai jong pi hakmat ki briu. Bakin yo i ya ke jing le babha jong pi bat kin yo ro ru yo kupa jong pi ubaha benang. Kan ni ketin jong oblay. Ko ong bangingi long ke jing syai jong ka perthei pitep ngingi ke jing syai ka ba ublay ulapan emingi bo khnang ngi ki yeng ki sam ki snong ki thau bingin long ki jing kar khu nam ta ka yeng ka sam jingi. Amen. Na ta ka daw ngin le ai ba de shisha ka tin jong ublay kan pasio ka jing em jingi hang no bingi dan nginam la ban buri nakmat jong no handringin im kuat hakmat jong ublay na bangi ngilong ka jing syah jong ka perthei tu ngi leit ban yang lang ni ka janmet ngi leit ban pengantang in IT ni ka por ha ka jing alam jo men sim bakun. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ko pa jing ubahab neng ngawan ban aingu ya meken rad ya ke jing daring kat jo meken ko pa be ya janga ablay me pen em yang ko try ablay janga Denmark ke jing isnay jo me try ba syam labam du yangi na ba ke jing isnay jo mekem jut du ken ko try ki ay thamai malaka step ken ko pa be ya janga ni ka jan me ken ko try ngawan na pen ngantang ya la ke jing em jo meken ko try la da don kanu no me syam ko try ke jing paman ke jing bam hok ken ko try be e jonga kanu na try ka ba ablay jonga ka ba mem syam sneu bha ni ka jan met ken ko try ablay nga dumak ha ke kerteng ga Jesus ban nasat shimti ki kmat ki banga pe ki skor ki banga ngam ki tien banga grand ki kam ki banga le ken ko try kanu no me syam ko try ni ka jan met ni wan ban ya sok ban me ken ko try ablay shimti ni ka por ken ko try be e jonga man sim jong ablay ngi dan kam ya ke ching daring kat ka jong me man sim jong ablay ngi priang sio bha ya me sa shi sin pat han ke jaka ken ko try ablay jonga ibrang so bhai ke ching daring kat jame ibrang so bhai ke ching kar khu jame agani ke jan met ken ko try be e jonga ben sle yang ga bay alam ni ke jisang ken ko try shimti ka present worship iginong tambaro ken ko try shimti ka tin jong me bat baro ka bangin le han ni ke jan met kan long ka bang hun na kamat jong me ken men sim jong play try be e jonga nga duai nam ta jong i ko pa shimti ngi way po ken ko try ben sle ngi ben shat boring ken ko try be e jonga ablay jonga nga duai ro nam ta kitu ki banan hayeng asam ki ba pai lang ba ki online ken ko try nga duai ba ka jo ka jing pen sle ka badan ni ka jaka kan toy ro shigi yeng ki sam ken ko try ablay ki ba bang ki bisdam kin yo jing pen kia ablay jonga nga nei ka buram ka jong me ken ko try ngin ye ka jing kar khu jam me try kan long ha ni ka jaka ken ko try be e jonga men sim jong ablay ngi priang so bha ya me ken ko try ha ni ka jan me ken ko try be e jonga ablay jonga pen thamai ki jing em jong i ken ko try ablay jonga kanu na try be e jonga ka bam dei na me ken ko try ni ka jan me ngi dumak ha ki kerteng ga Jesus ban nasrat men sim jong ablay ngi dan kam ya me ken ko try na ba kalama me ngim la ban le e ken ko try me long kal air ka bang ring bat pen her men sim try me long ka jing karmen ya ka jing em jong i ken ko try be e jonga ablay ngi nam pai sha ka way pat ken ko try ipai chami ublay wathaw ya ka benang badi kendo ken ko try be e jonga iwan ban shani alot hame ko pa ha ga ni ka jan me ken ko try be e jonga ablay jonga kanu ga jing pen wet pen thot ken ko try ngi dumak persha ha ka kerteng ga Jesus ban nasat atray ni ka jan me men wan ban ye syam ban ngi ken ko try be e jonga la ngi pang ni stam try ngi jing pen kia ken ko
ko try ngin mi na ni ka jaka ki breu ki bla karku ki breu ki bla yoi ki ching karku ki ba wan na make ko try bi e jonga man siam jonga play ga IT ni ka por ha ka ching pan ya ka jong make ko try ha ka tengka ro Jesus ngi duai bi pan amen but amen tungin pertalai sen ya roi try way our life ya roi try tene ko por kan IT ba ki no lam ching ro jimane kin shiming ni ka banta Hallelujah. Hallelujah. Ito ay siya bingin rong siya gajingo, siya gajingiro, gajing mani ni gajanbet ng langin pertahanan ng surga bejam ngin ang lang laisin. Jisu de utray, way our life. Jisu de utray, Jisu de utray, Jisu de utray. Tingin langin pen kraw lang utray ni gapa. Siya ay bingin yang tingin wa ni gajing wa. In buram lang gajing ang kat so utray. Ngin wa ni gajing wa. I stand in awe. All glory, all honor, now worship and all praise, all blessing, all power. All glory, all honor, all worship and all praise, all blessing, all power is yours. Stand in awe, and I stand in awe, and I stand in awe, and I stand in awe of you. Kaburam jingero, kaburam jingero, jimangilo shami, jingku bakabo, bakrab kerteng jumi, Kaburam jingero, kaburam jingero, jingmanilo shami, jingku
kabura Berjamin wa oh ngayeng hange hakmat junge hakmat junge eshetin bro glorify your name. We glorify your name. Ay, aga kerteng jong trayon kenti. Ay, tingin wala ni jingwa. Glorify your name. We glorify
Lord, the way you sing in the top, we glorify your name. Oh, we glorify your name. We glorify your name in all the earth. The highest praise is yours. The highest praise is yours. Oh, the highest praise. The highest praise is yours. The highest praise. The highest praise is yours. In all the earth. Den krav kuttenjo me. Den krav kuttenjo me. I think it's been krav on your throne. Been krav kuttenjo me. Oh, been krav kuttenjo me. Hallelujah. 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 Tingin lang in room sige jingiro. Nigi jing kemana nigi jan me tingin wana nigi jingro. Tingin tap lang nigi jing nigi pa. Lord, we come to meet you in this place.
kejingnya ini, kejingnya ini, dan shalom jongi kejingnya, jongi long jiwan jongi. Angin waran kesuruh jam, shake the earth and break the chains. You are good, you are great. There is freedom in your name. You are good, you are great. Shake the earth and break the chains. You are good, you are great. There is freedom in your name. You are good, you are great. Oh, your love, your love, your love. Tinggal syukur yang lagi tinggi sini ni apa? Orang tinggal syukur yang lagi tinggi sini saudara. Your grace is what brings us to. Ani sekinom ya, your love, your love, your love, your love is our favorite song to sing. Oh, your grace is what brings us to. I need your faithfulness, your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Oh, your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Say, your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Oh, tingin na lang ang jingkang, tingin ba jang sudwa? Oh, jingin jumil tuwagin. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good, you are good. Sing because you are good, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. Angin wabi sing because you are good, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good, you are good to me. Tingin betek menyerok, you try to get me. Angin waran lagi jingwa. Terus langit. I wanna scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bounds. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. Sing because you are good. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good, you are good to me. Nothing and no one comes. Nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and ocean steam only reflect this truth. And in my darkest night, you shine as bright as day. Your
all like in the sun away. In the sun away. My life celebrate. Oh, you are good. Oh, you are good. I get right in with a cry of praise. With a cry of praise. My heart will. I think it's been you are good. You are good. In the sun rain. And in the sun rain. My life celebrate. Oh, you are good. Oh, you are good. Sing because you are good. And I sing because you are good. I think it's been jamming a circle jingy. Oh, and I shout because you are good. I'm gonna wipe and say, sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. Oh, sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good to me. Tingin alang jing thang tingin berjam show terang. Oh, terang itu tinggi cakap. Yang macam terang. Ibu benar melong play bumha. Oh, don't show me terang. Oh, ingai ibu benar. Ingai ibu tak terang. Jesus melong play bumha. Oh, terang iro ini terang. Terang Jesus. Ike jing bahag jamil terang. You are my right, right, I'm shame. Oh, Jesus. Oh, you want to come at jamil terang. Nigga don't know go back me. You don't know go back snongo terang Jesus. Oh, dino my jing bahag jamil terang. Oh, dino my jing it go back crowd jamil terang. Kapilak ini driving in yang kemat jamil. Oh, holy, holy. Oh, given crown. Jesus. Creation to worship. Hallelujah, hallelujah. Glory in the highest. Now will sing. His praises forever. God, He reigns. God, He reigns. Oh, God, He reigns. And holy is the Lord of heaven. God, He reigns. Oh, God, He reigns forevermore. Langit manilang yung trabaho ni jiwa. Ginawa bin Muslim holy one. Holy one. Holy one. All creation by
pangin manilang yutra. Oh, Jesus. Oh, terangi penmenama mesin syarat terang. Oh, dari tanggung meru bersin syarat terang, Jesus. Sin syarat Lord jengi terang. Majo try ni gepong in money lang you try ni gesturge jingi ni gejenmi. Oh, ni tang mo mi uboko nan shoot de give try. Oh, worship you. Oh, you want mandem kamajo mi try. Oh, me long skin kiss Dengan air gajing mani ke bershisha syutra. Oh, angin kentil ke surga jingi. Oh, try ngiwan mani. Oh, ngiwan mani. Oh, Jesus. Oh, melang utra. Melang skip. Oh, melang shalom. Mission charge babam juko. Oh, tuangi penmenani kerjakan teraga mission charge. Menyai mission charge teraga. Jesus. Heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb was slain. Holy is He. Oh, sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Angin wala, holy, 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 holy is the Lord God Almighty. Was and is to come. Oh, with all creation. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Tinggal langin syukurnya lagi ketiga jengi ni kepa. Kini asyik try ni kejenmi. Tinggal langin mani lagu try. Inu abin bestang ni kejingwa. Oh, worthy is the Lamb who was slain. Holy is He. Oh, sing a new song. Sing a new song to Him who sits on
blessing and honor. Oh, blessing and honor. Blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Blessing and honor. Blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Oh, ti mi pertala, holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. Oh, with all creation. Langin manilang yutro. Oh, milong tang umiubo ko yutro. Oh, Jesus. Oh, mi petang shme, mi kmitang shme tra. Oh, Jesus. Oh, we worship you. Oh, Lord, holy, holy, holy is the Lord God Almighty, was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything. Surging in Sawash or trying against me to get right. Holy, holy is the Lord God Almighty, was and is to come. Oh, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Angin upat sangit ni kepo, angin manilang yutra. Oh, long boko, oh, long badai banyo, igijingin on. Oh, tang shemetra, ikintiyo igisargi jingi tang shemetra.
dengan syukur dia yang ikhtiar jing syutra. Dengan mani lang yutra ni po. Ay dengan umpet juga dengan umpet juga way pat dengan kemit ang syutra. Ay dengan mani lang yutra dengan dok dok jing ibara dengan finwat snow jing dan syutra. Name above all names, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us. Blessed Redeemer, living one, angin wala, Jesus, Jesus, name above all names, name above all names, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, God is with us. Oh, blessed Redeemer, living one. Tingin walang Jesus, kerteng alorta, kerteng halorta, oh ubah habrita, oh hakaburo, oh Emmanuel, play lembagi. Savior, glorious Lord, glorious Lord, oh Emmanuel, Emmanuel, oh God is with us, blessed Redeemer, blessed Redeemer, everyone. But we don't see you one band and
dembang Jing tap sig be jam show tra rangi yo snow try me done pring jing rangi get the try Jesus try me yo not kapura inge the try me yo snow try me shash ko ri jing mani yo jing ai jing ye try ni get me try ni ai tang shbe try ge jing ro ka ba hajrom ta inge the try me done ka ba ni try ni ge jing me ila me ngi hikai ngi try Jesus ru men sim jame ni ai shbe try Jesus ge jing Take a Jesus. Amen. Bring good quick in your part. Ku bless you bon ya ka praise and worship pila ya lam ngi mat ke jing ku bling ngam ban ai ke jing tap ti ki. Tena ko por ngin posh ku ik benta ka ta long in wan ra ngin ai ka kam jong ble ti shwa ka ta nga khot ye ba oring tan Rani be in pengentangi kecing aingu badi keketian jong ble. Ini le coble ya kecing doai. Kopa ka kerteng jome Jisu. Saya jisin try iwan man aingu iwan man sngongu try Jisu. Nam takani ka por ka bakodor bangiyo ban ruai ban yaro ban mani ban pen kraw ya ka kerteng ka badan bor ka jemi. Ngia aingu ime try Jisu bakat bangi dang ruai try Jisu. Ngiyo sngo ya ka jing ban slek ka jemi. Ngia aingu ime try Jisu bakat bangi dang ruai ngi sngo bangila ruai ka hima ka jemi. Namar kata ka daw try ai bor ngi dalau jauh man sim khod. Bangin nang try. Nadu bangi dang ema ka ni ka sla jang ni ka partai. Bangila sngo tu lupa bangila yo ban mat ya ka hima ka jaume ka balong ka beneng bat scamming in namar ka daw try Jisu bangin long giba yaine giba sharai giba duai giba fikir giba bangban pule ka tin ka ba em ka ba danbor ka jaume try hoi ngi sngo tu try bangin nom la da ka do ngin nom la da ka jing start ka kle ngin nom la da ka bor preu ne de tang da ka bor da ka jing la mu men semu mo coach me yerap ingi bangin long giba yaine try men nang ai penat kam ya ka praise and worship nam da ka buram ka jaume na kui ka sport sa kui po menang yo pan pen eki try ngedang ngets kem try menang ya lam menang tilti ki daga borba daga jinge lam men sim ku try ka diga porpat aswa bagi kon ki jongme gini oban ai ka kam ga jongme try Jisu ngada pen ken tang ya ki ka khetang blay pau blay kon baru blay men sim ku try men yo oban ker ku eki kam gi jam gi jing tray gi jing tak chi ho try Jisu ngi em shisha ki ngi ba e jong jing hiran jong yo ka kon pen man try Jisu mela kular na ka tien ka ba em ka jongme ya ka
ba minum pele ran boko yak teki ko ni ba mi malayo ban sius pa daga dor ba daga snam ka ba khoro ka jimi men pen dap igi jing dan kam gi jongi ba malasngi gersan bor ba mengi ai bor ngi bangin nang ban dwai bangin pan ka bor na met right su bangin yo ega ba men step men sngi jan met ka jing kot ka jing khia bat bangin nang ban shakri khamba ya ka kerteng ka badan bor ka jimi bangin bang ban puli ka thin ka jimi ngin long ki be yai ne ki ba sharai hadu kata ka jing wan rong lo ka jimi try ka ni ka por try ngada dwai kerpang nam da shakri jimi ban sa yeng ka ni ka jaka try su men pen slay you men thang you da rading bor hem agar meng sintur ka ju bagi ege baro ki ba un kren kan long da ka bor da ka jing la mo men sem ku bat kham tam try su kan long ka jing ka ku yang i we pi ya ki to ki ba ngap ni ki yeng ki sam ya ki to ki ba ngap na ki hospital kan dan ka jing plat kan dan ka jing pen khia try men yo ban ker ku men yo ban bless ka family ka jong shakri u chang me try kersan bor ki ai bor ki te song lang ye ka jing long tali ai ba ka family ka jong try kan ngai kersan u shakri u jong me ban let na ku ka jaka shakui ka jaka banang yo men sim try melong u bare hok u ban yo ka buram ber ka jingo ngai sheme u bare hok u ban yo aka kerteng u jisu ngapan ngo idam ne baro amen. Min si mu blei bên khi hanga không khao banya kani min si mu blei mi a ya mi bên up to my Tino ko por ngin poish ko pat ka benta ka bangin le kalong ba ngin yo snyo ga tien jong blay na iba shampang te kat ba inang wan sha khmat ngin ai lang ka jing tap ti ya ka tien jong blay. Check.
Tengah por syua bangin late ban. Yuk sengawi ke tian ke jong play. Kedentang kau ke prayer request ke bangin dua kini ke por. Om thok ni sengaw bah dua na ke benta jonga banga pangsat rendang. Bat set kemut bau try un penkiak no. Dua ru na ke benta email jonga bai pang diabetes BP bat gastric. Ba in jam no bayo in let jing seng no. Kani ni ken tong ini ban dua. Kini por nam tai ni papang. Trying you want to come to try going to port ablay tribe and I know ime tribe but you snow you jing do I get jung try hallelujah na going to jaka ablay trying you want try ni kimi you can ablay trying you kran ablay try going to jing shit you so create ablay jing set rendang ablay gastric diabetes try going to BP ablay ke badan try hak met ke jung kimi you try ni kran ya ke jipin khiap jana ni kran ya ke kamba jame try ni de nget ablay try bengi doi ni jaka ablay hallelujah try ba hak jep snam jung me try la pen khia try ngi ai ngo ime try ba me sngau gi jing doi jung i try ngi ngai ablay try nang ne se khamat ablay ngi nyo sngau ka kamba ja me try ke ba men le try he ni kimi jing kan ablay shikan tien ru try nga doi biang ka tien ga me try ki kon ja me kin yo sngau ablay ai begini ka tien ga me try ka ba me bu ga do no jang try kan da long ga jinger khu try bar hoi ba wan ha ne jaka bat kum jo ru try ba ngap na yeng ablay ker khu try ga ni por nga IT ha ga jing dor kat ga jo men sim ko ja me try ka brom jing nga ai lut chme try ni por hak te jo chisu benasran amen amen to sai sempat nga sngu yu blay banga yo ban sa me tien jong blay pedang jo fi ni por kat ni fiawan nga ngai yu blay kur khu yu fi nga ai ku blay te ba shong se jorong ru bot kum ju ri gi ba pet na gi yeng ngai yu blay kur khu yu fi ni por lamba ka tien ga jong blay nga don ka tien ga jong blay ka badon ha ka do nu jong ala slam nga ju kren teng ha kat tu ten li gi jaka But kani kektian kebangan keren pedang jong fi ni opor. Kadai ke balong so simple bah. But kadai ke way ni ginong rim jong ke jing syakri yu blay. But hak baken jadok ru kadai ginong rim. But kam tam hak baken jaman sia milai kadai ke badang kam tam kata. Amen. Ti nga syong nga perkhat kani kektian ke jong blay. Nga namar bang syua bangan keren ni kektian jong blay kadai nga syong ngi lidie mangkapor. Man mga keren ya ketiun joblay ngam jukam keren ya kabanga khamat ya dia ngakam keren ya kabanga mat ya dia bat kumdu ka badan ke jedai ka ketiun ke joblay bat kumju ke jedai ki briu nga syam ya kani bat kani ka dei ka way na ki jingkeren ki ba ngakwa ban ong syai fi syo bangan fila ju sngo ba nga syong nga puli ka ketiun joblay ni sngi nga pe ki briu joblay ki keren ma ya kani bat ngayok jingker ku ka ta bat hot ki dan cibun ker kom keren hagi kom ba fair handai ka nongrem ka diga ju hi ba ki keren bat kani ka ktian ka jong blai ka diga ba nga khnyu ila diru sya bangan yang man keren ting jong blai fitip ngi ba keren ni ktian jong blai kat bangan syong ni ngayok sngawi ka jipen slek ka jong blai nga ai ku blai ka priestship sya ban sedang je seng la yo sngawi ka jipen slek ka jong blai bat kat bangan syong ni sya bangan keren ktian jong blai ukuran ni ka wei ka badan ha ka do no jong uang haba me keren ya ka ktian jong blai ya ka ktian ka jong blay kat ni ki brio ki sngam ka dei mandon ka jing ki khli amen fitip ngi bor khot ki ba kren ktian jong blay ni ka ngi dong ka jing ki khli kat nu ngi pen kre kat nu ngi wat ka khma jong blay tang ka we bangin long jigir ku ya ki brio bor khot amen bat kani ka ktian ka don ha ka do no jonga hagini ki sngi ngi fil aslam ka kam ki shu mar senyo gini ka program nga perkhat ka igan keren bat kani ka don be ka do no jonga bat ngi nyelek no ka ktian ka jong blay hagini ka por ngan puli fi na Galatia kalanong ka banriu kadkhot ka ba hinyo terter ka ba ngakwa ban kran marsen puli kani nga trai fila syai fi tiep ba kani ka de ka nong rem ka ba ngan kran ha pedeng jong fi kani por sngap kan ngan puli ka om ni wat sya ba on syukur ya fi on om syukur yu blai toi pun bu long ong namar ya ka ai ka ba ubriu ubet ya katahi unyoot kata kubor ka bangakwa ban keren pedeng jofi kini por u apostol Paul u tho igni wong wat sya bon syukur fi mur wat sya ban sya pen bet fi ya u blai ni wat num pen bet kata ka de ka bangakwa ban ong pedeng fi ya u blai fimla ban pen bet namar ong ya ka ai ka ba pi bet ya kata fin ot ben pi bet patau fin yo patau fin yo sok khia tang katabet nga syam ya kani ka banga syong habanga puli ka tiang joblay habanga perkhat ya ladi ka jim ba man ka sngiru nga syong bet tang hang ni jim jang
Ka ai ka bang le menta kan efek ka ji im jonga ba shedien. Ngakwa ban ong fi habang asyong nga perkhat ka tiang ka jong blai kat bang adang syong nga perkhat ka ni ka tiang ka jong blai ka bong ya ka ai ka ba pi bet ya ka ta fin on. Hakwi sngi kat bang adang syong nga perkhat ka ni ka tiang ka jong blai ka kren pang sembai ba bet. Fi ka no ba pi bet ka ji im je fi la da film kwa ba kan mi bet sisin fi la da bet. Kata ka dei bang sngau tiang ha ka ji im ka jonga ha bang perkhat ka ni ka tiang ka jong blai ngong try ngan check ba ka ai ka bang le menta. Namar ka efek ya ka generation ka efek ya ka ye ka sam ka efek ya ka ji im ka jonga ha bar khoi kiliang ka kta fi. Na ka daw ki brio ki khim sting ya ka ni ki perkhat ba ka long ban ndai ngakwa ban ong fi. Ya ka ai ka bo brio bet tang ya kata unyo ot ben. La da pi kwa na pim kwa ru phiap ot ben. Kalong bu brio mut ban kanti udubut ban kanti nang tene drong building ngakum perkhat kan ye brio ban kanti na drong la do kwa ham nang kwa ham la kanti ha bet piong ngam kwa piong be angan um ha pila kanti pia ha ben pila ban ur pila ban pat pila ban mensa ko mat ja ka ja tang ba pila kanti pia ha ben umdon da ka wei pat la da pi kwa fim kwa ru keniru ka de ka nong rem ka bang ngimla ban pen khanya ka ji em jungi ya ka ai ka bang ibet tang ka ta ngin on. Pi habang asyong nga perkhat ngini ketian ke jong blai kemong ong ifi nga kren choi le dia. Nga ken mau ngadang kena ba ngadang ngamba sipo khat wei snem kanang kena ba. Ngam ju perkhat le dia bangan kren ketian ke jong blai kum ni. Ngam ju perkhat ba bangan long kum ni ke im jonga. Kham tam ha ke jedai ba ketian ke jong blai ngam ju expect ban ngam ju kwaru. Wat ban yang ni gini rinsan man kren ke YouTube kum ni ke online le nga sya ele ban avoid ba. Ngam dei ba kwa. Kata ke digi jinglong jonga nga naduk basdang bangawan he grace ngong pastor ngo dangawan tu pensyong madan be yang mana madan juhiar syuk sa astang man kiu. But kadai jinglong ka bangam da kwa than ki ge ban pau. Hendrai ngani fi hoi ki jile kai bi le sport sel dia mencuang ile kai ngastnat ban pau. Ngapin stom. Hendrai ha ke jedai ba ke jing syakri blai ha ke jedai ban ai ka ting jo blai ngam expect bangalong ni hadu mentarung nga syong i perlok ibahiyeng ngasi ong ngam jula mudur bangan yeng man keren ting jong blai da fi mudur na fi mudur da fi la da bet fi kan long ben ngayo tu ifi hakapor ngarang dap si pok har wei snam ngakan mau menchua i men jing pastor pi ading do ngakan mau ngidang lek jeseng ha kitu gi snam kumbal lai pau snam tam menchua lai pau san snam aslam palati i syayalam yang asy gorfling yalam himen jonga bat katu ni perlok ngam ken tip ladai baju julet nyam julet namar ngidei bagi syekri lang nadu bedang kena ngedon hak ta kejing syekri hak wi ministry bat hak itu gipor yalam yang asy gorfling bat ndai lam ngapor ngilai pelmlian man pulie bible ngapulie bible kumba ngam pulie mba pulie menta le syu pulie tuk tak mentu mda don por syu la don kunuk tila syamare persyang ban le ba handai kat ka ba pulie menchua umla hak itu por ndayo syuti school ilai lam gorfling kadang kenjak ba ngasyong tu yang pulia bible pulia hi bible umsom tu ya ke ba pulia syu pulia ba ik tian ke jong play bat yai pulia dan kepor ba imlat yala dia ila syu yang istu sklang i pulia bat ngaken mau ngapulia bible ngai tu fi kumbah nyau pra kentang ngasyong bistu nadu spo beje hadu lai beje sau beje jan miet hadu ndadum ngisawan pai bat ndangawan je sengum tu ngalek bible study kum tu ngawan hayeng ngasyong ngapusan biang ketian jong play ya ka tu ka bangayo bible study bat ngasyong hak tu por ngidang khameduk na yeng ngisa ka yeng bom dan lat de syarak ben ngapulia bible hadu khat ar beje ngapulia ben bat ya kata ka bangapulia ngam sngau tu ngam sngau tu ngai tu fi ngam tip kai bat ngayai pulie bat ngakam kimi lenti kam judon he ka jingmot ban ya perkhat ya kata syu pulie ba so ie ju blai bang yo jingir ku ngi pulie ben bat nda kala dai ka timing ga jo blai ngi yang ngumli ban keren ka ting jo blai amen namar bang pulie ka tien ga jo blai u blai wai ka tien ga jo blai ha ka chi im ya ka ai ga ba fi bet tai ka ta fi ot na ti fi nang ta daw nga yo i ba kani nga tifik da fi kwa ban yo i ya ki ai ki ba ba ki jim je fi ki ba u blai un le jim je fi le ba na ba finda pulie shni kani ki tien jong blai ko wat shaban shukor fi anum shukor yu blai namar ya ka ai ka ba u briu bet ya ka ta hi unon namar u taw ba bet ka do na ka ta ka do un yo ot ya ka ba pun henre u taw ba bet hau mun sim un yo ot ya ka jing im jkun kani ka khot ba khandai ka de bang syek pentrikam ba wong
Ti hakabale babhawat angin mantasyu. Namar hakaya babiang finyoot lada fimdu bor. Uang hakabale babhawat angin mantasyu. Ngi ngisa kibrihi. Ngila ban le bah tangkat kum galimit jongi. Hendai bangin nyai le bah ngim la atifi. Hendai abstul pol uthoi gini. Uang hakabale babha ukuran chpang jing le. Uang wat ai ban mantasyu. Namar hakaya babiang finyoot bet lada fimdu bor. Tengah kuat ban ong ye fi gini por. Kaega ba file menta. Lada film give up. Yaile kan si fi. Finyo I bakata ga ba file. Ya kanu ba file. Namar ong ka aega ba file. Ya kaega ba fi bet ya kata fin on. Nga syong ong bang ye fi. Kawai na ga jinglong ga jonga si fi. Nakipor men syong ngam dede ba syat ba klain ba. Aingo yu blay. Ngayo mat ya jipun khia ga jong blay. Bat lado bu blay pun khia ya jim jonga. Wala da ngam da syakri bahayu blay hendrai lakum nu kat balak ngale bah jadai bu blay. Ha kanu nu liang ru nga persyang man le bah. Ngidan ni Bible study jiaung tai ru nga persyang man le bah kat balak. Bat ha ka jadai bagi brio bapang misdom ru ngamare ngabe kat balak. Kat syabadan bapang hi da ngatip da ngala hi da ngayok puar ngam ju kham up ngamare ben. Namar ngal idan ki brio ki bayap bang khamlait bang sang so tiang kata. Bat ngayo I bat ya kata ka bang le bah ya kata nga iu blay nga khot nga khia. Tang kamong bagi jingpang kamuan ha jim jonga. Ngiapang hi ngidang em ha kado ngipang bai. Hendrai ngayo I tang kani kawai. Kaba ngasyam dan da kawai galenti bangan kot ngan kia. Kajing di dawai, kajing marek ka step, kajing bam sana budam, kamler katu fi. Ka ai fi bet ha jim jong fi. Tang ka ba fi bet tang kata fin ot bet. Ngai ki brio ki le sibun ngam ong ka bom dai. Dari tangi ke bafibet ngasyam tang ni wei ngakam kot kam khia menta kadai banga be ki brio bapang kat sebadan ki brio hi nganda tip ki pang ong fi ngam dei banga kren sarong banga sola kata ka de jinglong ke jong blei wah ke dokno jonga bangan le bahai kata ngabe ki brio bapang ngada so kemen banga yo ban long jigir khu ki brio bapang ban ngayo I man banga pang tu nganda le duai ki brio bapang ho ngam le satar dang lapang palak ngathia hi. Hendai teng-teng ai fi nga biong kli ka perthai ka blok menta pinyale chei de ka kali hap ya mare da skuti ben bat ka biong kli tang ban da lapang hi brio ka donot kam syak nga mare ben bat nga yo I bat nga yo ban duai ki brio nga kot nga khia ele dia mangapor bat nga nang le kum ta ki im jonga nga na ye bet ye ki brio chi ba be bapang mena ki singi nga wan te ha Nazaret untuk ka sudan ka jipun ki jonga hadian mangal isya school ikon ke sudan jipun ki bangan dua itu ki brio ki bapang tu kitu ki ba accident nga aingo yu blai bang yo ban sami ke tiang jo blai pedang ki don situ kamera nga kami yo ban dua kitu ki badan ha ICU nga yo ban dua ki bahiya ngasam bat nga yo I baka dalong ke jikir khusya kitu ki brio kadon ke jing plat ki brio kadon ke jing tre ki jong blai tu kamera hapor nga keren ki tiang jong blai nga keren ki jipun ki nga keren spang tu bapang ep siliang ba justus ulai I kitu saungun upun kia itu bapang ep siliang. But dangal adab ban keren ngani fi nga sngau syutiar kendian ngadang yathu igini perlong dangal adab ban duai idan saiwe ikong ibaduai na din jongai kem kot syu bat kawai ke jing duai ke bang ayo jing kerku kata-kata fi yong to try nga duai nam tau niu batera igini ki khon jongi ngila adab map yu nga duai men map yu kata ke di ka kodor ke im jonga fitip kawai na ki jing ku sembai ke de bingila ban map ki brio ngada so kemen kata tangayo sngawi kata kasur biong terangi duai ni men ketayu men penkelai jim ju terangi la de map yo pitiap kam dei ke besuk ki bola terakat tu lai I ketibi kat tu bala isir kai bikin ong terangi la de map namar bakila de map ngasrai kidon ke jingjak that ke jim ju Stefan ketien jong blek ong ondalala ong ikini usayo tiano boleh ong iki ong to map ikini bakim tip iki bikile fitip ka rest ka jim je fi finyo ban rest kawai nu sembai ka jim je fi ba fi ben ka dei fi bet panimam bat kawai ka banga sngo syutia ba I duai ya bar khot ki driver I jer kerteng na du driver auto driver plane ru yong driver u driver train ngam tip ha plane tra yo tra briun em namar ila yo I ba ka tu ka jing tra kala ajur palan kala klan pala du tra ha ba ngipet la I ma pet film. But you istoma ba kadang kam ban duai kan ni anti mening idon jing duai seboi ru ngidang ya duai kan ni jing duai bangin duai ki brio protection namar ba ki brio da ajur ke jing sarong ki tra kulumar anti
Tinang tak kadang ngayo kan ni. Kaba ke ai ke ba phile tongin check ke chi im jongi. Namar tang ya ka ba phibet ya kata fin on. Ngan peni fi ko ke brio ke Bible ke dei ka ba ngayo jingir khu si sir ngayo sngo go brio jong play Ukraine. But pastor sin Ukraine but kani kalong jingir khu chi im jonga. Ba la da phile ba ki ai ber khoi ko tian jong play ko. Ha ka ba le ba wat ai ngin man tha shu. Namar ha ka ya ba biang fin yo all la da film do bor. Ngan peni ko ke brio ke badan ha ka Bible ngani si fi ngan puli nak tian ke jong play. Kini ke diga ba Abraham uang yu tu syakri jong u ban lek wat brio nam tau Ishak. Ngan peni kini tiang jong play ngan puli ka tu ne ngakwa fin Yesha ban nga. Fin de puli Genesis kalonong ba arfu saw ka dekat ba sipau ter ngan puli kendiat ngan jom tiang jong play kong. But utau syakri la shim sipau tili ki ot nau kenrat jong u bola lek no na ki egi bro ki ba khamba ka badai kun rat jong u hala ka ti. Ula kie ula lek no syakri mesu tu patumia syakashnong unahor but syakashnong unahor tongan puli no syakmat ang ni ti no bleko. Hakmi ngala yang hajan kata ka pukri tong ki kun kan thai ki tra jong ta shnong ki lewan men tong ka dekat khat sawong. Tu sya bakan ja bakata ka samlah bakan ong tu da penhiarno ulau kiu ngagerpat ya pa bangan yo di te kan long ti ladakan ong tu di bat ya ki ut jong me kan ai bandi tu ai bakata kan long kata ban la themu yo Ishak syakri jong me ban nakataken bangan yo tip ba mela pen i ki jile sebun lau kenrat jonga kadekot ka khat san ko kala jaru habom pat lawai ban kran hakmi ka Rebeka kalawan mi ya ban kalawan mi no ya kala khayu betel ukun milka katngau no hor upara Abraham bat ukhiu tung jongka hala ka terpeng bat kata ka samla kalong ba babri e ba kathai soti namar unuru ubri shim la itu ya ka tongan jom no shud khat ba khnyo tiu tu syakri la phet ban ya syam bat ka au laong tu sya ya nga mentang gerpat ya pa ban chukjit khindiat ka no khiu jongpa ti kala ong tu di ku konrat ba kala pen kloi ba kala pen hiar lo khiu hala ka khti ba kala hu bandi but anda kala la hu bandi kalong ngantong ya ki ut jome baro hadu bakinda kedang bat kala pen kloi kala the lut ya lo khiu hak singoi ba kala phet biang ba kita pukri bantong bat kala tong kumta ya ki ut jong u bar khoi akwa fin sange kani giri jingja hakapor ba ni syakri ulet ban wat ya ka brio nam tau Ishak bat da ulet ban wat tip ka bakumnu ta ka brio unya syem handai uang ladangan let ak jaka bantong ladangan syem kunu ka brio ka ban ai yanga ba ya ki ut kandai kata fiui kani ka brio kani ka Rebeka ka don kani ka jinglong ka bang ngyo jingkerku ka tata ngyo sngo wei brio jong bleu kren sipang kani the reward of kindness ka bet ya ka jing sebun ka im joka fitip ngidei bandan wei no sembai bangi bet nang ikwa ban i ka jingkerku ka jong blei ka dei ka jing sebun mene kani pastor zenet dang kren sipang ka ba ai dak ba kemen dak ba penbor kani ka brio kamdan ba penbor da fishu pulie be kani ka tian ka jong blame ngakum perkan namar ka ai yo uni ban chu ai brio to dang suk namar ba ka ra du khiu ka hab di tong na sepo ka pung si pau tli ki ot pin ai ngala pulie ka wei ka ot ka di ars pa litar lada si pau tli ki ot ngala thaj hiar la abiang ngapuli finang tai ong hak bale ba wat angin man tachu namar hakaya ba biang finyo ot bet la da film du bor hang ni ru ka Rebeka ngakum perkat sa de bandai mangangam tre ngamtip ya pi kat nu fisman kam dei ka basuk ka caka ban tong syapo ka ba shu ai du pat ka mari ang to on ngakren ya ka bangayo ka bangasyam finong ay mentati ya puhum haki por mensuali tong na tliu habhiar mtip kanu jingjeliu nolo tong ukhiu tok si tok nga try ka ay hi boro sisngi bat ka baka ai kam ai temul ma kanong tala biang ka tu mat sedi pat mla syu ke mendawan si we can take mat sia hene ka ktian jo blai ko ka tong ki ojku hado bakinda kedang ngakwa da file ai le hado ndahon namaru bleun sale ya firu dahon nai sule mulumala namadang ile mulumala ke jingirku kalau mulumala i pastor sekren ikut koktian ke siong mulumala menumum pupimut pemi ikni ktian malumala
Bat kaniru syai long ha gajim junga teng teng ngi khem le bhai ke barokhan. Nga syai krani ki perlok ha face na labun kam palan. Ki syai athlumi ka kam. Namar ba ka bun kam shisha. Nga kawai ka tian ka banga syai ong lamar nga la pemlin le di banga num tnum. Ho don ka por ma tnum ka ba khambur ngam da ka tnumi ka kam. Namar pedang kat ni ki brio ki bawat kam. Nga sngau thu la da ong la syai na wan treasure ba sempang na pa ba mi umar ha bam. Bat na bun kam kan no nga syai ong ini ka tian. Nga da sngau hon menta banga yo tulop. Namar man ka singi susong da sipang la poisha sipang la mamja tulawai. Kat no ki ba tre company fi ki syong ki tre stong. Ngia knyum pelan, ngi khem le ba. Bat ngayo I ka Rebecca the fi, ka jinglong joka. Ka the ka ai ka ai ka Nga try uniu pendapet nang ni ka pulis ni. Uniu brio jong Abraham usu pet bi ka jinglong joka ula sngau I joka. Ka ni ka de ka ba ai men sim ka jim ka jong ai fi. Ka ai ka ba file ka jim ni. Kam chude ka ba shule kam tu. Wala da ki brio ki mi I ublai tu yo I. Nga kuwa ban ong fi kani ka tien ong ha ka ba le ba bha wat ai ngin man thai chu kani ka briu ka le kam expect ba kan yo on returns ka shu le bha namar ba ka ka briu ba bha ka ka jinglong ba bha ji im jaka imat kalam lien ban le bha mdai tang yuni imat ki wei ka le bha lun namar ba ka le bha pet ka jak bat utau briu la I plai ka da ngap jarno e ka ban tep la da utrai la penman bhan em ka jingwan ju. Kalau jatuh onda kala di kiun, ndala adep kedang kiun. Fitep nda fila biang ke bo file. Ka duty jong fi kala adep, kasa sa jong play fi pande chim jong fi. Ka tiang jong play on kala ja onda kala di kiun. Uta ubreu la shemi ka not share ka wei ka ba syong ba siteng tula. Bat iki artli khadu ba ki rendang ti jong tak ba syong ba sipau tula da ka share. Fitep kampoi perkhat ba yakini kiun. Kabaka ai na supet I metang ki ot sudah. Ngakwa banong fi. Lada file ai wat supet yo I bet tangta. Pimtep chalendat kadon ka bakham kra. Kini ki ot kide bara ka siar ka sa barakot ki jing baha ki jing ai so baha ka ba Abraham ula ada para. Ban ai ka nunu ka brio ka bale baha. U blai rum tau don sibun ki song ta ngi tama upet ya no ki babiang. Nang ta daw nga yo I ba kani dai tang ba ka yo e kini ki siar bar khot ni fi kani kala le lut bar khot ki im joka bat dai tang ba ka yo e kini ki siar ki sa bar khot finda pulis mat nganum puli ka yo snani yo isa ubri uberus pa tam ha ki por fi ka yo lut ki bar khot tang ka wei ka don ni kani ka jinglong ba ba ki im joka fitep la da file ba hi kam chudan ka ba do nong ki im jo fi Henry pitang su kham nam pila plop. Nga syai ong gini ngam ong banga sebun palak kata-kata ngai I ki beri bas bun sisa. Udah kerku dia fair. Pitep kini bong ya ka bau briu bet ya ka tahu ni on ngat fi dadan kamban da batai. Ki briu ki yo I fi long gumno. Namar kata kadaw nga yo I bagani kalong ka jigir kuwi ka jim jonga habe day ba sipang ka ba bet ba on nga yo I gani fi yo I bagani ka Rebecca fi ka yo lut bar khot ikay bar khot ha ka jim joka na kata daw nga kwa ban oi fi ka day fi fin le ba jim jiban ka por nga juya thu fi ka don ka wi ki jingjia ka ba jia nga juya thu man ka por ngalik kren jaseng ha wi ki jaka bat nga lit jaseng ta jaka ngalit mga ilok jonga bu tukhun ber sendang badang ren dang ngalit nga syong ta jaka nga lit lanti jengai bat dala jengai ba habis tu lit jaseng la syong jengai dala adep kreng ting jong plei la thangan dala thangan ngan fi ki ong syong shwa wat pat kirki ban let tengah syong ngaperkat kin aija ngam dei bangalalot la thangan sya te ngam sngora me kata dakim aija ki ong syong shwa ti fila so tu na syong shwa da aisha ki brio phap syong biang phim ong sunu di sha no ki aisha di biscuit ngam ben ni fi ki aisha di biscuit ka jing skun ro ta ka po kam long shu tu fi la dep kren ting jong blai la dwai bat ngakum perkhat na ti fi kata imat dan ki balik hikai ta ki brio ba kindawan kinong shilong manu balik hikai yang taru ki ong ba pi ba ya duk shania
Na ai mulumala ai tang kasya biskit la biang. Kim tip bagi hikai bagi du jengker ku ti brio dari ki ai ngi blame ker ku ji im jeki. Amen. Bat nang ta na syong ba ka jingdom ngongan lek shlong an ong ti brio. Ngami sisya nang ta ngalek kata ka bat dia ngong bai wajia pak syu yang astu ngam lek syu. Ki ong bale ngom bam yo aja. Ngong fia klema kor ma fi gi ba hikai. Ngong kam judai kum tu. Phim tip bala da ki ai ngi kim dei bi ai ngi ki ai shu blai. Kidon kanong bakrau bat dang imi nang tang la than ngim long shu ngai isnai tu kun wang la than fistu kelung bat ka shrai ba kawan jeseng ti fi bat ngasyong tang perkhat sa e ni ka tien nga jong flai bat ngani tu ifi ke bangaman dal adep nang ta namar bom long shu ha ka son dia fi sung tu ki dukan jenjar wa pinyo dukan ba ki ba shet ru la shu shet kirkim tu te ba khat dum tal ya dom ro shilok Siya penher setiap kali bar kumdu anti fi ngipoi hamau ngap kadang uge sinong ba itai perlok jong ilok jonga bar utau khna uwe ru lok jong ita ude basa kidong jongi ude busuan sar surok kumtu municipal kumtu wan sar ti jaj bai ngi syukwa banik kai si ju usa nang tai mau ngap sakendong sinong bat dang isyong anti fi ngapan ai kani ka nuksai fi pa pinlong jiker ku boblem kur ku fi dang isyong kumtu ngitip ngipoi ta yeng bi kriat hal drong lum kidon wi kun jing i kriat ngapet bo sudah mulumala jing i snei bat ngamban sien mar ngala than pelan ngong iki ngonga ni ngala than fidon jan em ngai thu kum bakalong bat ki ong kaja ta kadon don ta kajaja sudah umshit mulumala fitip ki dadok sisa bat ngapet iki ngai snei bat ki ong apap si pangan ni pet chesem bat ai ngo yu blai Nakata ka siar bekiri ka peleng ko baar na lai telingam na kan mau. Ki wanra itai peleng ki sedi nam ta jungi ki aidot parakhan. Ngi bam ngi dahon ngan sefi. Ngi dahon da sokmen kata bat nadap nang ta ngala sokmen pelat ngi pelong jung dua hit yeng bat ngi mi ngaperkhat bangan ai pisa namar ba ki dei bedok. Kapisa kamdon ta kadon hakali hendiat namang peniang kali kham jengai. Bat ngaong ya ilok jenga nganda poi sekali khot yaki bagi nyalam sekali ngan ai pisa ti don kendiat kan suat ipisa nga ai kat balang amdan sibun bat dang ai ngi fi ilok junga yong sanitai itai ilok jung ta perlok yong utu bolong office jungi menchua mentaw la long he bali film li pan kamu ai kami ki priu sibun namar itai di badisha menchua shudisha ikem disha shu na boyok khon Yung unay ka klit ya keren, yung totongan sa let, yung tama manuban pet kun. But hakapor bampoy perkat ng TV. Lada lay tali ka pilang galong kato jeng kerhung ng TV. Nga keren, yung masisya TV. Tangkum balay sngi saw sngi ng TV. Nga da tip siya ka day nakatu ka jeng ay ka jeng ki. Kipen bana ba municipal ya kitu ki basar surok bagi siya yo lay hajar. Hakata kasnem ki ai no sipo hajar tengka TV. But itai lok ruan fi hakata kapor ile ya keren yong kakhamlong tang hadin kendiat sngi ile banyak keren biang tu besar. Yo kam sorkar TV. Haduk mentai dang trei. Kalai teli ke peleng ke trikam TV la fi le ba. Amen. Fila ban reke kadai ke bashisha TV. Kaya kita kim tip kim expect ban yo takakam kim expect ki susngau sen yangi bangila tangan ki ai tang ya ka ba pibet ya kata fiot na kita daw check ba ka ba pibet ka tien ka joblay kong pibet cibun piot cibun babun ya bet tang kendiat ya kwa cibun dan bom jubet ilai bom ju expect pa cibun nang kita daw nga kwa ban kran pedang jofi ne por ka ai ka ba fi bet a gm jofi ka ta fin ot fi mena kini sngi dang syong je seng te jiao so bron pastor don ne ikran ek tu tiang jo blai ha ko je seng ikran pang tu rang ba sispa ngada bat nga ha ba ka jingkran nga ba tu rang ba sispa udon sakri jong uba pang sebanyam upa ong sakri ong khleong khot yu jisu ban wan shi jungi kilej ban khot gitu girang ba kiong uba ulong uba bedai ba men lain Namar ude ba iye jangi. Bat ule bahangi utai ma ui sini ko.
Uneu brio umdei bo syakri blai. Ue je ki jiu. Usule bhau teis ngo. Yong bo kham da poi perkan. Bo le ya ka ai bo bet ha ktian jong blai. Ktian jong blai leng bau Abraham. Ong kinu ni ban tim ya me ngan tim. Ya kinu no ban kerku ngan kerku. Ula de ble ke badai nak tadau ju so ngan lej. Upen kia itu syakri en fi. Nak tadau ngak kwa ban ong fi. Ka ai ke ba fi le he ji im jo fi. Cek bah TV. Ngakeren ya kan ni shua tang ha ka bayadai ba ka bakin jado ci im jafi. Da fi kwa ba fin roi ha ki ai barok khoi. Cek bah fi bet ayu menta. Kala ba num ja menta. Tang ba si sien ba fi la bet. Ku mong ong fi nduk mene. La fi la de bet, la da pim kwa ro kami bet. Pila ban yam, pila ban ke kan mi. Kata ka de banga yoi na kata da ka wai ne gi shikri ka banga shamile de ka ba sniu tam ha ka jim jingi ka de ka ktien shi sen ma fila da kran mla le ye sho la de kran na kata da fila kum le ka nu ka bom dai fi kran ngan dai ngakwa pan ma wut pen bet duon clear no weng no ka to ji hanai na shu song hon ni ka to ngayo i ka ni fi ka ba Sniu pelat balai ki beriu jungi hadu menta ngisanget ngisajah hadu ani geri bejak beriu naman nginget jika ktian mengiong salong kinong taum kinong belai atong om sya berkhot menta hendai ka ktian jo blai ko ngin pelong ka kli om ka tudang ngindai kinong ai kiliang om kinong sim kiliang antifi nang kadang aku afin change kor kom kran ka ji im jo fi naman ngajuyo i kani batang baklaban kran fi kalak ta ki beriu pi bet yu fi laban so hok fi lam so biang hendai ka ktian nganga de wei bos niu ktian palat antifi Kani nga duai man ka singi nga fi ha chi imo jonga. But na yeru ka syong nga fi sni kutien palan. But nga persyang babon hingam ju kam keren syu hi tu. Nga na syong opes nga la kam so tieng man keren na mari nga keren nga bamdai. Nga ken mau sa iwe brio ipawan iparakan si nga yong pawan si siya. Office ai dan man kan si jonga khalet. Dang alek nga keren kum no ka khor palap reo. Ani yong na ba kutien ha tu. Hanau ba idai ni yong ta fi nga so tieng nga. Ngada song salia kita ka ktian ro banga de brio ba syakri blai khamta mentai ki brio ge pet ba kam ni online ngamla ban pretend dai tangi ka banga bet na tv ktian jo blai onom syukur yo blai bat ngakwa ban khamban ye fi ke ni ke benta habe dei ba ktian ka ai ka ba pikran menta tv kam ja menta kala ban dei san snem posnem ar posnem tang bala da fila de kren fi ha ban bet fi ha ban mat ba itu ya kayak ba fi bet ngaju ong ikini ktian man kapor ngaken mau sa haki por ba ngathok ilok jonga wa jumlin man thok wala de ki prthei man tai le kala amlen ka thok pidon ha hamot pran don spir suja kapun kala amlen man thok lada fi thok mo fi baleng ong fi kalong serious kani ngap man peni fi kani kalong serious balai haki babun kiliang yo ba kren sembai lada nganga thok ngapilmin man thok ki kun kin thok Kin kam thok ar sya lai sya. Da fi bet wi sembai umi kambun. Tela da pi pimlien ban thok. Pimlien ban long kan ju long basniu kan nu benta fi le ji fi. Kan nang he ji im jo fi. Kan jai ki kun ki ti. Nak ta nga syai pimlien ni kan ni da nga kran e ki kun menta nga pimlien nga dwai blai ai ngo yu blai. Kin da ong ye I papai thok ong em menu ju thok em ngam ju thok shu. Namar balai kala pimlien ha ka ji im jo nga bangan nu te. Namar nga tieng bayo ya ka ai ka banga le manga ka ja ki kun ki ti. Nang kata daw kani ktian ko ya ka ai ka bau brio bet ya ka taw ni ot bet. Den na ya pretend fi syong hne fi logom nu ta ya ka ba fi bet ya ka ta fi ot bet. Ngayo I kani nga jetu I fi man ka por ju kren ni kani. Nga da syap tieng ban kren kulmar nga jetu man ka por ban nga ya tu kani. Ha ka por mga thok ilok yung ngal ayo transfer yung sya ai. Ngong sya klerian. Mju kmi lenti bangan poi klerian ngi ne shlong. Pat hadian nga katu ni ila yam yung bapli ni shudu shkliat penlet dang ret ki kun kamai lokal taxi no syai ni ila kamai lokal taxi mga bat hadian ngai thu hok nga na yam nga ngayo tang honong thamai pat nga let chinong thamai hadian san snem kami ko order ha por bang let sha shati sha bohoi rembong Shumi ko order ha por baki brio ki dangi ong lami order keleng bahab di transfer oh ngai di dang shuan sini ki ong ship ketu order jong firu Dang apa? Klerian. Kataru
tang so he ngongan lek je kendo yu tik bahe namar MD ru de bahayeng tu Sherman ru di perlok jonga ngalek banyak keren dan ngalek banyak keren ya fi ki ong sisin la mi order hab lek tang sipor sawan pen ngayat hu i lok jonga ong ngalayo transfer seklian yong fikam fitok yam samanga balai ngan fi filak man rke namar ngakan mai kun dang ren lek chatie tang man chat dai rum nang te so jenjar san ngam jumlien ban mi na ye ngam junde banang chat jingshan tangala perkat lupa shibun kiki kat nu bat kadon shibun ka los sishan fi da fi don chajengai ka bai kali ka bam ka sa arjaka kadon shibun kiki ha ji im jofi tang ngabakla keren bat nadu bangalek khliariat ngadakan mausa ngong be itu ki perlong tang sipor ngandon ne tang sipor nga change ker kom keren ong tang sipor kiwe kin delik transfer ki ane kembar license tam license siteng du sausnem sansnem ki ane nga aingo yu blai manga change ker kom keren tang hapo sisnem wan poi biang silong bat duk mentang adon silong nak tadah wa kwa banong yu firu kai fi bet ki im jofi da fi bet pisah pisah what you come up anti fi bet ek tiang jong play pi penroi ek tiang jong play pimroi ek wei pan nama ka tiang jong play ko ya ka ai ka ba pi bet ya ka ta fin ot tenang ta ka wa kwa ban ong e fi ru agne opor kani ka banga kran ngan fi kadai ka jing im ka jong fi ka ban sawan ya fi ka future ya ka ye ka sam ji im fi nak ta daw ngan lek sekawai benta jong ka tiang jong play kani ka dai banga ngong fi di balong jigru tong nya pet ke sam ka ba shispa arfun rio kade ka bangalong jigru ka ta ki im jonga kani sam shispa arfun rio kadai hak tu kipor ki bangadang lech sekliariat na tv kitin joblay ko omni kad khot ka basan kad lenong basispa free khot basan ko omni kita ki babet ha ka jingchau umat kin yo ot ha ka jingkemen law nong le nang lech la ka jinglet udayam habaru ra lem yu sembai unyo wan pai pat da ka jingkemen uda walam pat ya ki song ka ba ubabet ha ka jingchau umat unyo ot da ka jingkemen ngakwa abat no ifi da fidon ki ba e ak jim jofi rung show blay she kaching duai yam khma jong blay finot be kaching kemen jim jofi ngakan mau sa ak ti por bangalet ka kta ko don jonga nga yam nga pat don khma jong blay nga duai bat kani ka ktien ko lao nong let da kaching let udayam kani ka ktien ka di banga yo ha ka por banga mi to na shlong banga let blay ukren ni lao nong let jing let udayam udara lem yu semba one pai pat ha kaching kemen udawan lampat i song ka ba fitep ha kapor banga let chathi ja uman yam kapor ngadan chathi nga spend time khambun bat ublay kapor chunga nga pai donut bat nga khampoi perkhat ba tu ka jinglet ke jonga ngala ban long jikru shibun ki brieu chathi skaliat hadu menta dang mencap snap ngadang ban kren ke ti joblay katu ni long yeng bat menta snap ki dang kwa namar ba kabun pelat ka kam ngi hamla ban pendap ke jingko ya kini ki jingkwa jong ki brieu bat ngayui ha kapor banga wan pai ngawan rengkat bagi song keba ngalak balong jikir ku yu blai kata daw ka ege ba fi bet ka chi im jo fi da fi bet he ka jing cha uman fin yo at be ka jing kemen kani ka de ka ba ngayo i ha ka chi im ka jong ai fi pitip kani ka ba ong bet ka jing cha uman ngayo i nga jukran ye kani ngam jula banyak lat ye kani bat ye kani ngam pentrikam ka chi im jong ha ki suition bar khot ka chi im jong da ka pai ka jaka ba e ngawat i khmat jong blai de ka jing cha uman bet bat ngayo i ka wei nga juong i kani ru nga shet pet i meng wat lai la let yang ni perthei ngayai ong i kani fila ban that yang ru ngayai ong ka jing duai jong ka kemi ka khrau palat kata ta nga de i shisha kat no i duai yang i ki khon kiti i duai ki persah jong i duai yang i bar khot bat man ka por bi wan yam man ka por ba bakla nga yam i wan i kdum bat ngayo i ba ka jing cha umat ka jong i mei ngi bar shi yang i shakri u blai ngi kren ya ktiang jong play bat ngilak balong jikir khu gi brio pitep ka jingcha umat u blay unumyo ik umat jo fi ki kjan la da fila bet li ka jingcha umat fin ot be ka jing kemen
Kata ka dei ka banga yo I ha ka chim ka jonga. Balada fidon ha ka chaka ka ba palat ha ka chim ka jong fi. Yai wat you play. Yam pat den ngai ju ong I ka ni. Ha ka por be ki khon ke le exam. Ha ka por be ki yam man ka miet ki mut ban drop ke exam metring. I lok jonga I ong champang pen pet lem si ka kot ngong ngam la. Namar ngam nang te ban pen pet kon. Ila dia film metrik te. Ngamla nga juong I gibriu ngamla nga syek sungrem I kata wat tang tu obat bodang ret ngam nang ban pen pe ngam ler ai ngo ublay bang nang tang ketien jong ublay ba katuka kam la jong bang atrei hendre yakini ki kam kot ngamla andre bang yo I bagi kon ki don ha ka caka ka ba bagi jinjar bang ngamla banyaram ngarung syek jing tuai da ka jing cha umat ngayam ma jom ong try isnai ngamla banyaram ba ngayu I ka result I nang ta ublay ai ki jingkemen nga ike exam I pas ba mentai la alik polis par sti se kauti ba nga khimi nga yo I ba kini ki ba khrau plat ka ba ublay ule nak ta daw ka tien ka jong ublay ka ba nga kren nga kham stick ni bo ha ka ba le ba bha wat ai ngin man tha chu namar ha ka ya ka ba biang finyo ot bet la da fim do bor fitep ha ba nga syong perkhat I ka ni tien ka jong ublay nga kren na du mene nga kren tang syapang ka jedei ka jong fi ka ba fi kan du hang ni ha ka do ni Hendai ngat pen I fi ha jadai bat ka bakan jaman sim sigi bom jukut ka im jofi. Inya pet no Matias ka ndong ba arsan. Kini ka dei ka banga syek perkhat ba ya kani man ka puang. Kini ka dei ba kta ka im ka jongaru man ka por nga syek perkhat. Kini ka dei arsan ka ndong ka balai puai kan nong ka arsan ka dekat ka balai pui por kai fitep ka jimbishar ki jat mari ko onda khun u briu un wan ha ka buram ba ki angal ba khu lembat u onda kom ta un syong alor ka khet ka buram ju u un ye lumlang ye ki benriu baro akhmat ju u bat un penya khlat ye wei puai kumbau nong ap lang brat u penya khlat I lang brat ne ki blang tun bu I ta ki lang brat se kaman rei ta ki blang se ka diang onda kom ta us iem un ong ha ki ta ba se kaman ju u tu wan pi ke bela kerku pa jonga tu yo ya ke hima ke bela pen krek ken ya pi nak bentar mendang long ke pertai namar ngala thengan te fila aibam bangan bam ngala sliang te fila ID yanga ngala lolong wei te fila khot lem yanga balingkut fila penkup jan yanga ngala pang te fila wan sumar yanga ngala long ha ke bendi te fila wan hanga anda kamta kita ki bahok kin ya thu kin ong hu ku try menung yu iba melatngan bangila aibam lani ba mesliang bangila ID menurung yu iba melong nongwei bangila khot eme limni bla lingkhut bangila penkup jan menu tengri iba me pang lani hak bendi bangila wan hame utaus im tu yu thu un ong hu shisha nga ong pi ha ba pilale ha wei ne baret ipara jonga file kenyanga ngayo I banginda poi ha khat ke jimbishar jong blai punya klat kumba punya klat ki blang bron tang ka wei wang ha ka por banga thangan fi aibam por banga sliang fitep kani ke challenge ke im jongi pimat chakri blai pimat le jesang hadu na khut karpet ro kam lele tang ba fiap yang khapat ju sai ha ka por ba fi yo I fi le ayu ki priu ni ski nga kren chi pang ke jingle fi don chibun ki priu ba thangan ni ski kala bandai ki area berkhon don cibun ki beri paslang ki don cibun ki beri ki badan ka cakap haba POE just Chris Ukraine ni wang ha kapor ba POE da POE mlai pilang la manong ngakam YOE handai ha kapor ba POE wang ha kapor POE ublai jupan ya ka bahe na ka ciim ki jonga ba ka ciim jofi upan baret na ciim wang file baret ka ciim jonga file yanga kani kadai ka bang ayo I bang ngapet kat sai kani ka ketian ka jong blai ngong try la dang ayo I nu ya ka bang am yo I blai tiap ya kata fim yo I pim la ban syukur yo blai ba pim yo I hendra ya ka ba pi yo I wat ju ya la ni ti fi la da fi yo la hi le ba ha ba ni ti fi namar ngayo I ba ka don ka no ngabene ngakren be tang ha ba kan jado ha kan pertai kat no blai ker khu I bri ba le ba parado Hendai kamtam ha ke jadai bakan jaman sim TV. Ha ka balik ba pha wat mat thasu. Namar kan poi ka por la piai le file fim tip shu mo fi ke file. Hendai kan don kan nong ha benang fin sngolingo bo bleun song atas ni fiang. Rong ali sanga. Namar ha ka por bang tangan fin ong menu fi tangan.
Setiap fenomeno ngasliang. Wang enfilia yang fitip ka dono jafikan pelu. Bat kindan gitu giboi pat sisilang kino. Wang kelek catai. Nama rakapor bangatangan. Fikam aibam. Dan cibun ki beri ki batangan gini isngi. Fitip ba banga syong gini nga perkat sa gini isngi. Ngong try yarap yang aibor. Fitip kadang ni kadang dia chance ke jing im ke jongi mentang tifi. Ya ki wei yu bentang ki badai ni pertai ngilak bandu tifi. Hendai hak badai bagani ngim dan option tifi. Ngayo i bagani kadai ke badon kam tam. Ngan peni fi na ketiang jong play shop ngan pun ngam keren kubor bajrong. Ngadon ko ikaktian ka berkeren kini singi fa agi boys masjid ka ba play bu dok no jonga kani le ka bakta ko dok no jonga fi. Abang ngasyong ngapuli kini ketiang jong play. Ngai kini ketian jom play finda puli kitab jeng penpau kalenong ka ba arp pau ka dekot ka ba katsan kini ka ba ngasyong ngaperkhat kini ketian ka jom play kitu ki ba ngap ki voice message ki ba apartment step yo sngowi kini ketian jom play ko omne tijar yo bom shim la shem bala tho kitab jem la bread yu syakapung keding balai shim la shem kem shem ye fi le ai ha ki ma jom play jar ba shim la shem ye fi haka kitab ke jem on bread ye ki syakapung keding finda puli sheni ke dekot kalenong ka ba arpu ar ka dekot ba kani ka ba khat ar ko hakmi nga wan kloi ba ka nong junga ka don lembat nga ban ai nong ha wei pui baro kat kum ka jingle ka jong u wang hakmi ngan wan kloi ka jingwan ka jong Jesus Christ kala jan uang an ai nong ha wei pui baro kat kum ka jingle ka jong u habang asyong puli kini ka tiang ka jong blai ka tu bang puli nong ba arpau ka dekot ka ba khatsan ko jar yo bam no shem bala tho kitab ka jing em pitip kat bang anang syong puli kini ka tiang ka jong blai ngayo jing syai ngang keren tang ha ka bakin jado ngan tefi nga shaken mau sa ha kitu ha ka por ba philei wat kam lani ba fiele exam ha ki por jongi ba pas da yele exam mlong menta shu pet ya ki mobile ha ki por it pet ya tu ka list amen ngili pet ya tu list ngi pet kerteng don nam don bat da lap bom syam ka tu kat nu ka ta e ki im jofi ba pipil namar ngala amat ya kata bau nembar jonga jom ngala bom don nga feel ki perlu junga ki pas ki lak kemen ki enjoy pengan pen fi kani shua man pen kon hakapor ba pimdon haka tu kerteng lani hakanu no benta ka ba fi expect ba findon findapet ba fimdon ka kta fi bat ubayam rudon utu ba mdakrek ba ile tu la shumelen tu bat hak tu ka por ba pet ba nga feel ngaken mau sa ngawan ya tu sieng bang feel ki ba mai gidan ba meli esting hi ma ngim ji mo krek kon me shupe asni bet nama ngasule football bet kumta nga syakran sibun nga syamai hagi sam bat ki onang ni skmat bu no ti bun sakrek kot ba bat ki dan segi we ki perlok si ong melelai da fi feel melelai dang don kalat chef nem lek ba ngi syek ngasai perkhat sa itu ketien baki ong ban dai le regular sisin la feel dai le private lem ju kam pas ju bat nga perkhat ngam ju expect bangan pas metrik ru ai ngo ublai bat nre nga syukwa ban ong fi ni kapor hak tu kapor hakapor ba fi feel ba fimdon tang ka we nga yu i ba kidan ki we ki bon ong ngi kindan ya firu tom lele ai ma to sale pat la chef nam tom lele na yam lele tom lele fio men sim amen fio men sim ba kidan ki bayarap ya fi namar ba fimdon kerteng ha tu kapor ki ong tom lele se pat henry hakani ka benta shubret bet ktir jong blek ong jar ba mshim la shem bala tho kitab ke jing im mshim to no lei bakin ong tom lele sawan pat la shem snam lakut ngaperkhat ini filak ban ki ngaperkhat kalong serius te ngio kam don shoot te tu tom lele me ta sele pat shupatar be chatai no option tv kelak ban ki ke de bengi hab ban yang huai puai mena gini singi dang snap i pastor dang keren yong dan kimi dan men dan para marwai ngi hab ai jing kenya tv
Kai ka bangile ang ni pertai. Kata ka dai bangayo ila datang ha ka bakan jado ha ka jim jonga. Ladang ale ka nu bom dai nga so siap tieng bayo ka jai ka yeng sam jonga. Ka jai ki kun ki ti jonga. Ka jai ka family. Ka jai ki ai bat ngi ba ka ja shisha ka long kumta. Hang ni ka bom dan option show. Kai ka bang kwa ban kran pedang jefi ni por. Pisyong ni ka jaka. Pen bet bahai la dia. Namam dan ba i fi manu ka iba pilih. Filak bang jasa mengapo ai ngoi ublai, filak ban keren tu ublai, filak mangap keren ro. Ngap ai jing kenya kemak jong ublai. Ke ai bang keren, ke ai bang le. Hak tak por umdan syuk ban serput serpai ke jing jing om lele. Kadai ke las mi hak biang an ai jing kenya. Kadai ke jing le ran syuk bom jukut. Bat bangi pet iki wei ke syuja umat ki bakut ki bamla ban le isu. Kepada ke dujok keding. Nak tada wang kwa ban ong efi. Ko manga keren duk basdang. Ya ka ai ka ba ubriu uban tang ya kata unyoan lara wabet hakado unyoat hakado wabet human sim unyoat ya kecik imam cukun nak tara wang syukwa ban pen fi ni kapor man kapor fi diban ken mawi ni ketien pen trika ma kecik fi ki ai ba fi yo ni pertai ki long tang syipor ngada syong perkhat ya ni ketien ka jong play fi ba perkhat ya ni hoi ngadang sna yeng ngaperkat kitu ki yeng ki sam kim dan jementoi la dang yeng khmat jemlei syam kerteng ya pisyam tang ka yeng pisyam ka spa pisyam ka buram pisyam lot iki ni pertai pidon kerteng lot hang dia ndela da syam hang dia dan jengmut ka tu bo syam iki fi berkhoi kalong serius kata bat kadai ka bang syap tieng ki im jonga bat nga sngau thu kalat kadang dai mentai ya ki im ki jonga ba ki im jefi la da pi sngau thu haladi wat la da fila apdiang Jesus Christ la da pimpen ben File sting hang ni fin hap kecuk ketram tong le be duai dekat bangin duai kini kapor ket pat priestship kinang wan lupa sini hallelujah trying awan man aingo imetram tani kapor ko do hallelujah trying awan khma jame try kini kapor nga aingo imetram tani ka tian ka jame try ka ba ai do no changa hallelujah try ngasngo imetram tani kapor try ngasngo i jing do ka jame try me bu ikan ni ketien ko do no jonga try ka de jing keren ablai ka badai ning kong i im jonga try but yang i par khoi try ngin menjum sim sting ha jade jongi ban me try na mar tang ya kata bangi bet ya kata ngin ot ablai la dia try pelong i im jongi ka bale ba bha ngin no man tha chu try la dia ngin yai le bha i im ni kham tam ha jade ba ka jim jaman sim try la hallelujah sipor nga kwa fen doai ngin don ha ka jing dor ka jo na du mene nga yo sngowi ka jing dor ka jong play ni ka jaka fi ngin seduai nam ta jong fi ni opor ngakwa fi syong ni ka ngakwa fen pen ben hallelujah nai shim sting ji im fi nai pet ke bo fi imenta kani kadang de ka cham tip ka ig banja shibet ka ig banja tang hadian khniat por nang niru ka jingwan ko Jesus Christ wang hakmi ngawan kloi ngan ai nong hawai pui baroho kat kum ke jingle hadu mentau dang pentut namar wiu i ba fim pat pen ben ngakwa ban oi fi fen pen ben pusan ni lah dia kena ketian ke jong play ke ai do no jong hallelujah ngakwa walam yalam ke no jong ruah Nimshim la yana bangan wan sha yes Lord dajis tong ini yang lah dia puang yang wani jawa Nimshila kerpayame Ningayos no yeso Nakonyanga kat finang ruai ngak kwa fin pusan ni Nanyayos no ya Nimshim la
son hallelujah boleh film semua you play film yo ni kalat man pen bet pen bet jalan dia ni apa orang kat ke jong play. Kadang ngi ketian ke badan ha dok no jonga. Fitip don chibun ki brio. Ka ai ka bakile ke ji e joki. Ki banga sha e kendo yaki. Ki babi sa haduk mentah. Kata kana dai tang ha kani ka do ti fi. Ka bangi ong lada kam dai na ka daw jonga kan lumlong kum ni. Dai banga le bakala manga ki por bom chua. Ka saja kum ni ke ye ka sam jonga. Dai banga kham le baha manga. Dai banga le ke badai ke banga bet ngam chua kala kata ke ye ka sam. Hana ngai fi gidang don kalat ban awat ma jom play. Hana ingin da police station penang fi ha kasngi khat bishar ngim don lat chut goi. Ngakwa ban ong fi ni opor. Ka fi bet ak GM jo fi boros kata. Mdan boy I manuno fi tip ila di shimen. Walla da fila syakri teng. Walla da fila apdiang u Jesus Christ. Ngakran yang ibar koi bane wat gitu ki bedon ha ye ngakwa ban ong fi os ngau ni opor. Tang ya ka ba fi bet ya kata fin ot ben. Ngaku fin pen bet ya kini kesngi. Lada day bukan jadok bak bak jaman siam ngaku fin pen bet haleluya. Ngiyok sengawi ke jing dor ka jong play. Ngimdan nak away pat kalat nginda yang akhmat ke jong play. Bar khoi ublay wanga wan kloy ngan ainong haway pore bar khoi kat kom jina. Jar bom siam la siam ha kitab jim on bread u sing pum geding haleluya. Ngam kwa ba bu ni pedeng jok fi ni kene por. Ngaku fin don ka kitab ke jim haleluya. Kat pengidang don ha jing dor ka jong play. Ngadu pas chuaban sedang je sang ngayok sengawi ke jimpen selek ke jong play. Ngaku kani kalong serius ke jim jo fi la dia. Ka family jo fi ke ye ka semi kun jo fi ka dai fi bet ayu mata kesngi. Lada fila bakla ban bet. Lada fidang bet dang kendiat ngaku fin bet kambun haleluya. Haka ai ke bor khoi ke ria ji fi namar ya ke ai ke ba fi bet ya kata fi ni ot haleluya. Ngayok asngo. Lada dan menu bedon kam jing duai ke ni opor. Kat mengidang don ha jing dor kat ke jong play. Syupen I dah kedak beraki nginyok banduai ke depan tu jofi. Dan filak persyang ke jim jofi. Ha ngayu ish bu cedrong ai.
Nginya duai nam ta jofi hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngagerpat pastor kinwan sini, pastor Zenet, Mbak Evans, basan pat mamaru inwan lang sini nginya duai kerpang tay ni Gabriel. Hallelujah. Hallelujah. Ngakwa la dadang dan syua mangin duai. Ngakwa la na syura kakti jofi nginya duai. Namangim dan jaka sini khap ngia. Nginya duai fi. Ba fila ban bed iki bakin jaman si wi jofi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngakwa fin duai. Fin pen bed ala dia ni opor. Ngam kerantam ta vila dia rung hapan pen bet yang cim jongi. Hallelujah. Tongin let me dwai lang am ta ini Gabriel. Ini kini er gikti ini Gabriel ini. Try ngi wana khmat jame try gini ngapor abla hallelujah try. Ngawan ra try gini ki parlok jongi try contation rang try ki badan sini support try. Ki badan chejrong try ki badan gi yang isem try hallelujah try. Yarap igi cim joki try hallelujah nang nish khmat abla. Ka ai ka baki bet igi cim joki nang nish mana. Try ngat dwai abla. Lada bekal akum baklaban bet igi gi snem ki por bla let abla hallelujah. Kini gi snem bla let try ki bakla kor kompet abla hallelujah. Ngadwai kan change igi cim joki try hallelujah try. Ngadwai menyerap men ai bor ki try. Bikin bet sembai baru play jib jiki try kin bet ike wa bha try kin yai le bha kin man that ban le bha jib jiki try kta be yang jib jiki try kir khu be yang jiki ipad ike bagi do try lalia menu play ba ipad try lalia shimti wait try but dan dengan jaka play lalia try menyerap menaba wala da try kila babi ki por bala le dan ke por ba phi babi jib jiki kai ke ba phile men cham snam kai ke ba phile ki ni snam rakhai ne ke ne gal por pio skau ki ni ti job le kadang dei ka lat ke jib but pin bet yang JV. Hallelujah, hallelujah. Kadang don ka second chance ke JV. Pemte Jesus Christ. Pemte lanon one hallelujah. Tang bawangan one kilo hallelujah. Ngan ai dong i woi berkai kan gong jingle hallelujah. Try ngani berkai bawan ni parat lai. Kta biang yang do juki try. Ya syam yang jing don kam jimi try. Pelang i juki. Bikin numle sting i jedai juki try. Kan baki yo kalat hallelujah. Komo akti jimi try. Try la kai baki la ban le mentai ke nomab la shai try hallelujah. Try to bless you, Jigi. Kirku try. Yarab iki I pour try. Hallelujah. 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 She pouring in dua. Hallelujah. Trying a dua. Majame try men ship try. Ki dot dengan jaka able ga dua ga chimpen sle jame try. Ga dua ga authority jame try. Hallelujah. Nget able men yarab men I pour try. Hallelujah. Bekinum le stingi dede juki ban me try. Hallelujah. Ngim tep try kan nang pen ki ski ki pour able. Ngitep ga jiwan ga jame kala hajan able. Hallelujah. Yarab ban pen bet try. Hallelujah. Yang i bar ko ki bayang dengan jaka. Hallelujah. Ki keren ke jame try hallelujah bara khat try na do ki no yalam juroi ble bede ne por ble ngin pen bet ele dia try nginum le sting try hallelujah namal ngi haban ai jing ken try hallelujah kat kum ke jing le jong i try hallelujah try ga doi men shimti try hallelujah you pai lang jame try one ne jaka shimti tu ki bi skam ki ji sawa ble ki ba skam ne ki ye ki sem try kin pen bet ye ki ji kin no mi le kai ha no jaka bi don ble hallelujah try ai in bet you simbai bro play hallelujah ba ki arde try ngi ai go try nginum shukore me try hallelujah try mo what I want shukore ngi try num shukore you play namare ka ai ga bo brio bet ye ka taw don hallelujah nginum pritet na play ji wala dam dan ba ibnu no maybe yo ia play hallelujah try yara bi ji ji mungin pen bet try hallelujah try ngi ai go ime try ngi ai go ime try hallelujah try men ta try men taw to my biang try men shim ti ngi no ba shong ma try shiru shi drong a play hadu ba singap a play hallelujah men taw to my try men change ji bu ji perkat ji try hallelujah ka ai bangi perkat nang ne shmat a play nginum le sting ye jede jungi ban me a play hallelujah kirku yu pat lang jame try hallelujah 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 agar pat walam yalam adu juruai Sim kisi
wala beneng bat kendo Beneng bat kendo Kin mani Play bang jukun Upayaine Kijai pen real Kunam isil Nong pang mikring Shajan chong kaken The jing in baro Then yaro yagli Hakamuro Nawan bandem Ngai tilon Hakman chombe Hajai kustin Lanam dehon Nanyai shukri Nania shakri Burong Wai beneng sedang ini jingwa Inolang skim bisir Skim kistim Hakau burong Lay baha beneng Play bahamneng Miim hangang Lampen imbaspun Lok mahajan Unang pelai Unang pelan Bersambat bangun Barohangan Demang kaget Hakapurong Nawan bandem Ngai tilon Ngai tilon Hakman chombe Hajai kustin Lanam dehon Nanyai shukri Nania shakri Burong chombe Beneng bat kendo Beneng bat kendo Kin mainin Play bang jukun Upayaine Kijai pen real Kunam isil Nong pang mikring Hajan chong kaken Jingin baro The jing in baro And yaro yami Hakapura Hakamuro Nawan bandem tilon Ngai tilon Hakman chombe Hajai kustin Lanam dehon Nanyai shukri Nania shakri Burong Sing wai Hakapura Hakapurong Nawan bandem Nawan bandem Ngai tilon Hakman chombe Hajai kustin Lanam dehon Nanyai shukri Nania shakri Burong chombe You worthy of it all Tingin alot ke burang sutra ni ke jembi Tingin wala ni ke jiwa You worthy of it all Oh, for from you are all things
of it all. 'Cause you're worthy of it all. You're worthy. 'Cause you're worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. Oh, I can wipe it. You're worthy of it all. You're worthy of it all. You're worthy. 'Cause you're worthy of it all. From you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. Oh, me long body hot a try. Me long body hot a try. Oh, me long body hot. Me long body hot a try. No me long kie. No me long kie. Masha me angle. Oh, many on the kabura. Ada tayo simbahan singin wadi. You're worthy of it all. You're worthy of it all. Oh, you're worthy. You're worthy of it all. Oh, for from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Hallelujah. Tini ko por ngai ku blay I ba champagne I bala kreni ka tin jong blay ngi mat ka jing ku amen. Tungin pen kre na mau try ula jan wan ngin pen kre la ka jong ka jing im ngi dan tang ka we ka jing im bangin im bat kata ka long nam tau try amen. Tini ko por ngin pen wai no ka ni ka jing shakri jing I ban ngai ku blay pi baro ka bla wan shagni jisang ha ka kerteng ka batiang tam Jesus Christ to blay un ku ye pi yo la se pi dang wan ka sen ka ban kong ngi khot ngi aware pi pin wan biang pin mat ka jing ku jong utrai ban ni ko por nga khot ya I ba I ars im liab in shemi ne benta pan penwai. Thank you, David. I go along you try. Hallelujah. Hallelujah. Bakopa trying you one biang si sin pat agniga klimat. Ban I go ime namar ka jindar kat jame go try Jisu ka jipen slek jomen simbakoi ka toit agniga janme agniga jaka ban nginget ka umpniang ka batmai ka jipen slek ngiyo ban kjet ngiyo kopa ban mat aga jingkerku ban nginget go try Jisu men yo aga buram agniga janmet ban ngida I go ime go try Jisu nado bangidang sedang agniga jing syukri agniga jing sang go pa what adu agniga klimat ka bangin semino ngida yo ngawi ka jing don jame go try kat bangidang ruai bangidang mane me go try ngiyo ngawi me go try me deu play wo em go pa ngi kmen bang yo ban syukri me ngi kmen go try bang yo ban mane me nama me deu play ubang penpau me deu play ubang khta me deu play ubang kren me deu play uba em go try Jisu ban ngi aingo ime na man ta ni ka tien ga jame ga bang yo me ga janmet bang da nget ko pau nu sembai ubla bet leng bau syukri jong me iba champang try ngada aingo na mag ni ka tien ga bolong practical ba ga dan bor ga ba gan jaman sim ngada duai ba men pa ngi de ga jing IA ga bakat ka jing IA bangin la
ban pintroi kam mi ga htien jame bagan long dot long snam ga jingim man legisngi bangin do bio I ga bor jang ga htien jame go try bagan nget go try Jisu men kerkuru ye iba shambang ushikri jame bekrau bagan nget go try ga family jang I bro away try menang kerku menang pinsle bagan nget go try Jisu kat ga me play ga lat ben yang go try ban kren ban hikai ban yalap I ga htien jame nget kan mi ga bor ga jame bagan nget ko pa kan rap ko pa ban pinyar ia ga hima ga jame go try Jisu ngada duai ro men yo ban kerkulang yu pat lang jame ne ga janmit bagan nget men yo ia ga buram abangin mi not na ga yeng ga bekentang ga jame ngaduai ga jingker ku ga jong blai pa u blai khon baru blai men sima khoi kinong rengkat bat ngi hang ni bagi syakri jame ga ban hak lang satlak nado menta syuri babam jukodro amen but amen tengok hallelujah laisen hallelujah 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 kublai sibon ga jesang galawai Philip and Kublai kiti iwe.